To sasisen balapoi kini ka ayom Christmas. Kabadai ka ayom bangi rakhi ban kan mau. Ya ka jingwan long priu jong Jesus Christ kun jong blai. Lengba kini ka Christmas. Kwa ya ka ban ai kublai Christmas pasuk. Ya pi ki pait ba jong ka jela bat kham tam. Jong ka rikhasi jain tia. To ai ba kini ka Christmas. Kan long ke Christmas ke basuk ke bakamen ke banuan ra ya ke jingkermen na ka benta ke jing syong shengan syong suk pat kum ju ru banuan ra ya ke jing kot jing khia kham tam bangi lamat ya gini ki jing ha gini ki snem ki baladap ha ka ju ka poru ngasyem me gini ke kabu ya ke ban ai kublai senam thamai basuk bakmen ya pi baro batu ai ba uniu senam ba thamai bangin pedang unong senam ubadon ya ke jingkermen banwan ra sa sisien ya ke jing syong suk syong sain ya ka roi ka par na ka banta ka ri ba ka jai pen riu hi parok ka we ko ble shibun.